khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingim jong ngi kum ki briew, naduh ba sdang jong ka jingim, ngi la leh ïa shibun ki kam, naduh kaba leit skul, leit klas, bad pyndep ïa ki jingpule kiba kham shalor. Hynrei ha kaba kut pat, ngi sah ha ka umdum, namar bym ïoh kam. Kumta la hap ban shu ktaid da ki kam katba ïoh, tang ban ïarap kyrshan ïa ka ïing ka sem, bad ban pyndap ïa kiwei kiwei ki jingdonkam. Lada ngi phai sha kiba bun ki bynta, don ki briew kiba long ki officer, kiba leit trei office, don kiba long nonghikai, don kiba long ki nongñiah taxi, kiba trei mistri, kiba ap dukan, bad kumta ter ter. Hynrei na ka daw ka jingbym ïoh kam, ki don ki briew kiba phai khmat sha kawei pat ka jait kam, bad kata ka long ban long ki nongkit jingkit ha ki ïew ki hat. Bad mynta paralok, jong kane ka program Ki Saw Aïom Ki Por, ngin wanrah sha phi shaphang ka jingim jong ki briew kiba bylla da kaba kit ïa ki jingkit, kiba kynthup naduh ki tiar ki tar, ki marbam mardih, ki soh ki pai, bad kiwei kiwei, katkum ka jingphah jong ki briew kiba thied na ki trai dukan. Ïa kine ki briew, ha ka kyntien kaba suk ban sngewthuh, la ju khot ïa ki kum ki daju, hynrei la ñiew pat ïa ki kum kita ki nongkit jingkit. Bad da kaba peit ïa kane ka video lyngba kane ka program ha kane ka por paralok, phin sngewthuh kumno ka rukom im jong kine ki briew, naduh ka bam ka dih, ka thiah ka dem, bad ki jingkit, kiba kumno, kiba lada ngi pyrkhat ha lade, ka long kaba eh ban leh ïa kane ka kam kaba ki leh. Kumta paralok, ngi ngeit skhem ba ba lyngba kane ka jingïakren bad kine ki briew, kan long ruh ka jingai mynsiem ïa phi ba phin minot thop ha kano kano ka kam kaba phi don. Te kumba nga ju ong khlem da pynslem, kane ka dei ka jingïakren bad ki katto katne ngut ki briew kiba im sngi da kaba kit jingkit ha Ïewduh. Ka kyrteng jong nga ka dei Translation Marbaniang. Nga shong sah ha Laitkor. Te nga la don hangne ha ïew kat, kane ka kam kaba nga trei kaba kit la jan 15 snem hi, san ngut ki khun. Ka kam kaba ngi trei ngi sngewtynnat hi ba ngi ïatrei kane ka kam, ka long ka kam lajong. Ka dei ka kam lajong mo kaba ngi ïatrei, tang ba long kumba long kine ki sngi pat, ka ïew ka la hiar shibun kumba na ki snem kiba la leit ta. Ka hiar, long ka hiar ta ka ïew ka hat. Tu da ta ka ïew da long kum mynta ka mut ngi ïoh 7 kit, 8 kit, to da bun eh hapoh 12 kit sngi. Ka dor ka shong ha jingjngai bad ka jingkhia ka mar. Ngim da ñion than re ïa ki paidbah te. Ngi leh hi ban ba kan long ïaryngkat lang kan. Ki don ki jait customer kiba kham khlur mynsiem ka rukom ai. Ki don pat kiba khñium, ngim lah lait re kata mo, kam ïew ka mar. Ka jingwan mynta ngi ïa wan 6:30, 7 baje mynstep. Ngi poi ne ha ïew. Te bad ka rukom bam pat te ngin ong kumno kan, ngi te ngi ïa bam hi kumba ïa bam lem mo ka ja. Ki jur tai, nga sngew ba kata ka ktah hi ïa ka jingkoit jingkhiah kan lada ngim lah ban pynbiang ïa ka bam. Te hynrei lada ngi ïoh ban bam ha ka por kaba biang pat long ka biang hi kan. Kat haduh mynta ngim pat don kano kano ka seng ban ithuh kan ïa ngi ba kiba ki nongkit kiba ïa don hangne. Namar ha jingshisha ngi la ïa pyrshang ban leh ïa kane ban ïa form kawei ka association. Taba ka jinglong jong ngi ki da ju imat nga ki la ïa shu ïa beh beit ïa ka pisa. Ngim lah re ban ïa lum lang hajuh. Lada ngi ong ba ngin ïa kynduh lang shibit. Uwei dang leit shano, uwei dang leit bylla, uwei dang, ngim lah te ban ïa poi ha kajuh ka por. Kata kaba pynlong ba ngim lah re ban thaw ïa kane ka kynhun ki nongkit kan. Ngam tip ha ki snem ki 15 snem sha jrong te ngam tip ra. Te re ne ha kine ki 15 snem shapoh kiba nga la don hangne te ngam pat don, ngim pat don ka kynja association lane ka seng ki nongkit jingkit kan. Shi ha u 2010. 2010. Ngim lah phi ban ong ïa ka por namar teng teng ka don ka mar kaba sah ngi hap pyndep. Te don pat ka por ruh ngi la mih kloi palat nangne na ïew. To shu kheiñ noh kumba ju long te ngi ïa mih 7 baje la ïa mih hi nangne. Shi ïing. Ha jingsngew jong nga te kam da don ka jingïapher. Ngi ïa long hi kumba ju long hi, kumba ïa long lem kiwei. Te ka shu long ba tharai lada ngi lah ïa kaban, ba shu ong noh ngi lah ïa kaban leh ïa kano kano da ka por te kan kham bha shibun te namar jong ngi. Namar ngi dei kiba ïatrei shitom, kiba kit, kiba bah. Dei tang kata hi. Ta kan da ngi phai shaphang kata ngi la ïa mut bun sien tang ba kam urlong te. Te ngam tip ïoh lehse ki don ki bor kiba nabar, ki paralok kiba nabar kiba lah ban ïarap ïa ngi. Ngin jin da la sngewtynnat kan lada kin ïa don lang bad ngi ban ai mynsiem ïa ngi ba ngin thaw noh ïa kane ka seng ki nongkit. Namar ngi sngewthuh ba katba ngi dang don hangne em, ngi sngewthuh ba ngi don ka jingshah ñion ha ki liang baroh. Namar ngi ïohi ïa ka jingtuh rung kyrthep kine ki mynder kiba wan ban thut bylla thut sngi hangne em. Kane ka ktah shibun ïa ka ïoh ka kot jong ngi kan. Uba bun te mat nga u dei bad jylla phi. Ha kane ka kam kan, ha kane ka kam kaba ngi ïatrei, ba bun hi u dei bar jylla. Ïa ka daw te ngi lah ban ong ba ki Khasi jong ngi trai kim nud te ban tur, ban ïatur shakhmat nangta ban shim ïa kane ka kam ba ka dei ka kam lajong kaba ngi dei ban trei. Ka dei kata. Lah ban long kino kino ki riew shimet ne, mo, ki riew shimet ne ki kynja seng kiba don hi ka jingthmu nangta ban kyntiew ïa ki para ba ïa bylla lang ne ïew ban ïarap ïa ngi nangta ba ngin lah ban form ïa kane ka seng ki nongkit kan. Khamtam ïa kine ki nongkit trai jylla ki jong ngi. Ngi kit nangne shaduh sha Police Ujar, don teng teng shaduh sha, sha Civil, nangne shaduh sha, sha Polo. Ki don ki, mo, katkum jingkwah customer kan, ki bym kwah ban shong da kali ong, ki la ong ïa leit pynbuh shata shata, ngi leit beit. Tang ba la biang ka dor ta. Ka jingeh kaba ngi ïakynduh te ka dei tang kata kan, kaba pynlong ïa ngi ba kumba nga la ong mynne ba ka jingwan rung ka thep jong kiba nabar, kiba knieh noh ïa ka bylla ka sngi jong ngi. Kata kaba pynlong ban buh jingeh ïa ngi. Namar ngi ïohi ïa kine ki sngi ba ka jinghiran ka ïew kam dei kaba kai. Long ka hiar bha te ka ïoh ka kot jong naduh ki nongdie haduh ma ngi ki nongbylla ruh. Ki ïalong ta, ki ïalong markajuh. Ka aïom kaba kham biang ban kamai te dei ha ki por ba la mang, la long ki jhur ki jhep, ki soh ki pai. Kai. Kata te ngi la batai shu la bun, la bun. La ïa bun tang ba long ngi duna. Ngi duna. Bun te bun bar jylla. Namar ngim nud te ban shim ïa kane ka kam ba ka dei ka kam. Ka dei kata kaba ki Khasi jong ngi ki hiar kan. Nga shong sha Sumer, dei Styling Star Rani. Nga naduh 2000, kumtoi 2001, 2000. Ka jingïapher ka long ha ka dor, phi ong ka mut. Ha? Phi ong ha ka jingkit ne ha ka dor ne? Naduh ka dor bad ka jingkit. Oh, ka jingkit de ka shong kumba ong baduh. Ka shong ha jaka jaka. Ka don kiba shim 50, don ba 100, don ba 60, ka long to kan. PB 200, 150 ko. Kajuh i mynta. Mynshuwa te ka tad kan. La ka khein ba wan nga mynshuwa. Nga wan hangne ha point leng 30 tyngka. Hangne ha point Thami Mulong. Te ni ïew ai 15. Mut pran 15. Por ba wan nga mynshuwa. Te mynta pat te da leit shatu leit ai 50, shapoh leit ai 50, mut pran leit ai 50. Wat la katta ruh don da jait customer ba. Don kiba kham shibun ki ai shibun. Don kiba kham nap pat ki ai duna. Ka long to. Jingkit da. Nga te naduh wan kit ha ïew. Ym da don na kita jingeh namar ba nga sngewthuh ïa ka bor la jong de. Kumno ka bor ka lah ban kit, ngan kit, ïa ka bym lah re ngam ju kit. Ka jingshngaiñ de mynta te ngam don shuh re. Naduh ba la bun kine ki bar jylla ong. Namar shu ong Khasi ki duk te. Kim lah kot te ka kot bar jylla. Namar bar jylla da wai dukan ruh u lah ban wai, business u lah ban pynheh. Khasi nga pat ym lah ban pynheh ruh. Namar teng teng u dkhar u buh dukan la jong, u rah nongkit la jong. Te ngi Khasi ruh long ngim ïa don de jingïaryntih lang. Ong ban ïaseng noh da ka session ruh wei treh, wei ym treh, ym to kan. Long ka pynduh jingkyrmen noh kan. Te dei ba ïatreh lang te ong de kano kano ka seng bhalang ne kino ki kynhun ban wan ïarap. Ban ïa don jingthoh jingtar mo, ban pan jingïarap kaba ki bun bym ïatreh te. Te bym ïatreh tang lai ngut saw ngut kumto ïa kan. Ba bun balang kim ïatreh te. Mynshuwa ka la don mo da ba ka ne kim ïa biang de nongkit kam ka duh noh. Mynta sa kam pat don. Mynshuwa sa don ni da ba ka la duh noh pat. Kim ïa biang nongpynïaid ong ka duh noh te. La don ki nongïarap ngi lah ban ïaleh. La don kino kino ki kynhun seng bhalang ne ki riew paidbah ruh ban jingkyrshan ïa ngi, ngi lah ban ïaleh. Namar shu ong noh ka kam ha ïew pat long ju kam la jong hi. Lada ngi bylla 500, 600 ruh ngi lah ban ïa shong thait ïa. Te ngi leit trei mistri pat ngi trei baroh shi sngi ruh ka dor 400, 500, hangto. Ha ïew pat da ïoh 500, 600, la ïoh ban shongkai, la ïoh ban ïei. Trei mistri pat da trei baroh shi sngi. Ïoh sa malik ba kumne kumtai lei tang. Long ta tang dih duma, tang ban bam kwai ruh ym shah. Long, ka long khlieh la kan. Nga ruh mynshuwa nga trei, nga ruh mynshuwa nga trei mistri, nga la bun nga la trei mistri. Tangba ka long ta kan, da ïoh ki malik ba khlieh pisa ruh don hi. Da ïoh ki malik kiba dei ni kumne kumtai ruh ïa don hi, te ka long shu ngiah noh. Te da kit ha ïew pat te ka long tu ke. Kat dang biang customer dang ïa kit beit, la duna customer te la ïa ih noh. Kitu CCTV kam don jingmyntoi ruh la. Kam don jingmyntoi ruh. Pyrthei mynta lei ba ong deng mask. Ha. Dang deng mask ruh shah kem. Deng mask pat. Tymbu mynta u briew u tuh ïa ka tiar. Ïa ka dur ruh phim lah ruh ban ithuh. Namar shu buh mynta phong tpia kum phi kumne, mynta ka mask kumne, la paw tang kine. Pynclear katu ruh ym lah ruh. Da lah pynclear te ho CCTV ka ïarap hi. Te pynclear katu ruh kim lah te ka myntoi ruh te. Namar nga bun sien ba buh mar tu sha kali e la, ïohi beit ba tuh direct, phah pynclear tu ka CCTV ruh kam lah. Te ka myntoi ïa u CCTV. Dam deng mask ruh ym shah ruh. Da deng mask pat da tuh briew ka mar, ïa ka dur ym ithuh shuh te pynleh mo. La shu ïoh rah ai beit to. Te nga dei Pynskhem Borlang Swer. Nga sah ha Mawlai. Nga mynta slem ha ïew nga ba da slem re nga dang wan tang 2 snem mynta dang don ha ïew. Kam kumba nga shu ïathuh ïa phi se nga kwah pynsngap sha ka sorkar ruh kane kata te. Ngi la don ka jingnang jingstad mo. Tangba ngi ap ïa ka kam, ïa ka kam sorkar ngim ïoh. Man ba ngi leit thep ngim ïoh, shah reject. Te ngi kwah hi kin ban ïoh kam sorkar. Ngi ap pyrkhat ïa ka lawei lajong ruh ngi nang ne ha ïew ruh. To ka biang ka bylla ka sngi ka ïoh jingïoh jingkot ka biang mo. Hynrei ngi ap pyrkhat lang ïa ka met la jia pat te. Ka met te ngi sngewthuh ba kam da biang re kin. Tangba ngi banse ba ngim ïoh kam te ngi hap bylla la ka bylla hangne katba ngi ïoh hi kin. Hooid nga la don. Nga mynta ba nga bylla hangne te nga shu ïoh hi ba lait bai sngi lait bai jakhun bai ïoh. Long. Nga ong lada ba ngi ïoh ïa ka kam sorkar kaba biang kaba ïoh te hooid kin ïoh ngin leit ïa kata. Ïa kane te long hap pyrkhat ïa kaba shadien ba la tymmen ïa la jong la shai ym lah shuh te ka eh ïa ngi ruh em. Te ong lada ba ïoh ka kam kaba long stable ba long kam government ïa em to te ngi ong da dei ïoh kata te biang kin. Kata te ngi la don hi ka jingmut dang ba long ïa kaba mynta ba ngi dang ïa duna te pat lah kin ban ong kaei ka kam. Te mynta te kaba dang lah te ban bylla te bylla shuwa katba la ïoh ei ban pynlang ei da la ïoh kam hadien te la lah ban batai. Nga la dep haduh 12. Hooid. Nga la ju trei, nga la trei kam company. Tangba company pat nga ïoh duna palat ki jingïoh. Te ym sngew ïoh ki namar ngi shane sha soh ba sah sor te jinglut kiba bun. Te ka jingïoh ngi ïoh kaba duna. Te ngam sngew im shuh kane kata. Te ngim banse kin hap wan ne kin. Ïa kata te ngi ba kit ïa para Khasi te kim ñion than rama kine ba ngi pynkit ïa Khasi. Tangba don hi pat kine ki bar jylla te ki kham ñion. Ki kham ñion teng teng da leit buh mar ki pynïeng ïa ngi da shi kynta shi kynta ki pynïeng. Te ngi pan tam ïa kata ruh kim ai re. Ka por ngi ruh ka la sop ei te ka jingïoh ruh ka la long kaba duna. Da ïoh ka seng lei ka biang eh namar ngi la ïa pynbeit ma ngi hangne hi kumne naduh nyngkong ngi la ïa pynbeit ong ban ïa shna da ka seng. Tangba ba bun pat ba kim ïa ïoh re. Tangba ba bun pat ba kim ïa kloi ban ïa snoh kti lang kin. Ngi kyntu ïa ki don ïa ki bynno ïa no kiba kwah ban ïarap ba lah ban wan kiba la kham shemphang. Kiba la kham don ïa kata ka kyrdan ba kin wan kin sngewthuh lem kine kiwei ki para nongkit ruh. Khnang ba kan don kata ka association. Khnang ba ngin suk ngi ki nongkit kan don kano kano ka jingñion ne ka jingktah kiwei ki pat kin. Kum mynta ha ïew ba bun palat ki bar jylla. Ki bar jylla ki shim la ka jong ka dor, ngi shim la ka jong ka dor. Ki bar jylla lada ka khia ka mar ruh ki shim tad tang ba kin ïoh customer. Te ngi pat ïa la jong ngi hap pyrkhat lada ka khia ka mar ngi hap beit em. Ngim lah re hap beit ka tad ïa ka ïoh kot lade ruh. Te kitu ki bar jylla pat ki beh beit katba ong ki briew ki leh beit. Ki kit ka mar kaba khia kano kano ruh ki pan da ai ki briew kumno kumno ki sngap ki sngap beit kim ju order kin. Te hap pyrkhat ïa kane kata ruh da ba ki don nongriewsngewsih shemphang ki riewsngewthuh pat kita ki mut pynsngew lam ïa ngi ki nongkit ha ïew ïa baroh. Te kin ïoh kin ba kin ïa ta kin ban ong ban form kata association ba kin sngewthuh lang ban ïa kren kumno ïa ki briew kumno ban pynïaid ïa ka kam kumno ban pynpeit ïa ka kam. Haduh mynta te ngim pat ju ïohsngew re kata, ngim pat ju don nongwan khmih, pat ju don nongwan peit, pat ju don nongwan kylli tohkit re ïa ngi kata ka kam. Ka la don ki snem kiba mynshuwa ba ka District Council ka la mut ban leh kawei ka mut da kaba ban pynphong uniform noh ïa ngi ki nongkit jingkit kin hangne ha ïew. Tangba kiba bun para nongkit Kim ïa kwah re ka. Te re ban ong da kiwei pat ki lad jingïarap ban ïarap ïa ngi ki nongkit hangne ha ïew. Ym pat don da ka na ka liang ka sorkar ne, na ka liang ka District Council ne, wat na ka liang u syiem jong ka hima hangne ruh. Ngim pat ju sngew ban ong ba kin ïarap, kin don ki lad jingïarap na bynta ki nongkit kan. Ka jingkyntu ka long ba lada long kaba lah ka mut ki dei ban peit lem kan na ka liang ka sorkar ne, ka District Council ne, kaba dei peit, mo, khamtam ka District Council kaba dei peit ïa ka ïew ka hat, ïa ka jingbit jingbiang jong, mo, bad ka hima hangne ki dei ban peit lang lem kan ïa ngi ki nongkit.